Kalami ka Jingthang ka bajur hakawai ka caka ham muharak ka Venerit ham Bahrain Hadein ki Iasiat ki balabenta bat ka jingya kanat habreng ka Iran ka Israel bat ka United States hakathan Gulf kat kum katanat kampo yeng jong ka sarkar Bahrain ka video ka balapenmi pat ba ka peni ya ka Jingthang ka bajur ka balapamdu ya ka wei ka fuel tang hakatai ka facility ka badon chatai lam mi jong ka dong ba manama kinong lip ding kila mare sha ka caka ban persang penlip ya ka ding ka balak kelang bha ki bor sarkar ki ong ba ka tei ka Jingthang kalau mi Hadein ki Iasiat jong ka Iran persha ya ki caka ba pher hakathan Gulf haswa kani ki sipai jong ka Bahrain kila pentip ba kila ban khanglat palat shispa nyau pho tali ki drone bat kum ba shispa tali ki missile nadu ba ka jingya kan at habdeng ka Iran bat ka Israel bat ka United States kalas dang wancur ka Bahrain ka dei ka wei na ki parlok ba kongsan jong ka United States bat ka jella ka longru ka caka badon ka benta sipai jong ka United States Navy 5th Fleet hadu menta padon kanu ka jing pentikna badon ki ba mensau ni ki bayap ka tei ka jingjia ki kunhun jing arab kirki ki dang tre stom ka tei ka caka ban perliplut ya ka ding bat ban bichar nia ya ka jing julor ki riu simpang ki maham balada ka jingya kan at ka dang jur ha ka than Golf kala ban kata tang ya ka jing shong sok ha ka than henrei ya ka jing penpoi pniang bat jing ya ling ha ka pertai hi barok ka wei